Ka la dei ka por ba kum ka jaitbynriew ngi hap ban pyrkhat bad kylli. Haba ki jingjia na ka por sha ka por ki wan paw tang ki jingjia kiba pynsngewsih kthang suda. Ym pat kut ban pynbeit ïa ki kam ha them mator, la mih sa kaei sa kawei pat. Katba nang wan kawei kan bud sa kiwei kiwei de. Ki jingjia barabor ki ju wan, teng teng na kaba ma ngi kum ka jaitbynriew ngi leh sting ïa ki kamram kiba dei ban kit khia da shisha. Lada ngi phai ha ki liang ki bor ba halor, wat tang u pud u sam kumba dei ruh, ym pat urlong kumba ki paidbah barabor ki angnud. Ka Meghalaya ka dei shisha ka ri ki lyoh, u lyoh um ju don pud don sam. U pud u sam wat shi para trai ruh, haba i mei i pa ki ai jaka, la dei ban pynbiang shuwa ban ai ïa kano kano ka jaka ïa ka khun. Ka kmie u kpa ki dei kiba bieit, ba khlem pynbiang ïa u pud u sam haba ai jaka. Kin pynlong thma ïa ki khun shipara hadien bun tylli ki snem. Ym lah ban mutdur ba la ai ïa ka Meghalaya, la ai bad pdiang matlah khlem tip ruh ïa u pud u sam haduh mynta mynne. 45 snem mynshuwa kata, ha ka snem 1977, ka Mikir Hills ba la khot ha ki por mynshuwa, mynta ba la khot Karbi Anglong. La ong haduh ka shnong Umwaso, ka jaka jong ka Ri Lum Jaintia, hynrei mynta pat la kam trai da ka Assam, bad la jan poi haduh ka shnong Khanduli. Yn ym slem lada ïai long kumne shen shen, ngin duh ki jaka ha Ri Khasi bad Jaintia. Bad kane shisha kan long ka jingduh kaba khraw, shu ong ba ka don ka shnong Khanduli, hynrei kin wan tur shaduh Saitsama, kaba dei ka shnong jong ki Ri Lum Jaintia. Kumta haba peit sha ka jaitbynriew i kumba ka ngat ha ka jingtim. Kawei na ka jingtim ka long kane, namar na ka por sha ka por ki jaka puta ki para jaitbynriew ki shah pynthut bad kane ka jia haduh mynta. Bad na kane ka kam, la don ruh ka jingïaumsnam, ka jingïaduh ïa ki mynsiem briew, bad ki la duh ïa la ka jong ka jingim. Kumta kum ki para jaitbynriew, ngi donkam ban duwai, khnang ba kin mih ki nongïalam kiba long kum u Nehemiah, uba ïeit shisha ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Uban ïawer bad pynïeng ïa ki sawdong sawkun ba la twa jong ki jaka puta ha ka jaitbynriew, ka jaka kaba kordor ka jong ngi. Ha ka jingïohi barit jong nga, ka jingduh ïa u pud u sam ki jaka puta, nga sngew ba kane ka dei kawei na ka jingtim ba la jia mynta. Ngi duwai ba U Blei un pyllait ïa ngi na kane ka jingtim, khamtam kiba shong ha ki khappud. Peit kaei kaba la jia ha kito ki snem ba la leit, kum ha Ichamati bad ki thaiñ Langpih bad kiwei kiwei ki jaka khappud. Dei ka jingduwai kaban pyllait ïa ngi na kine ki jingtim kiban pynlong mraw ïa nga bad ïa phi. Kumba ka ktien ka ong, lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade bad kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, kumta ngan sngew na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Ong ka kitab Chronicle kaba 2:7-14.